Kajing kuplay step ya pi baro ngini puson bat nga hagani kapor nakasam arpulai kat kabaning kong. Utrong ay ulong nong aplang brot jonga ngan om kerdu. Kani kadai kajing pla jong u David da kajing so scam ba u play u ba u ngait bat u syakri udai unong aplang brot jong u. Uji suru u ong ngalong nong aplang brot u babaha. Unong aplang brot u babaha u ai tino ay lagajing im na kabenta ki lang brot. Uji su kumunong aplang brot jong pi bat jonga. Ula yap hagading pena ula ai no ay lagajing im. Ban pen im yangi na gajing syirkai jong ka dujok na gajing syirkai jong ka pop. Uji su ula ai lagajing im da gajing yap halor jong ka ding pena. Naga takadaw udai unong aplang brot jong pi bat jonga. Kai ka kam jong nong aplang brot. Ka wei na gajing kit kli jong aplang brot kalong banyalam. Uyaj haswa bat uyalam ya kilang brot syaga jaka badebiang ke jaka badon ki plang ki jingbam bagi ta kilang brot kin kadang. Uyalam ya kilang ki babit bandi bagi ta kilang brot. Kin yo di na kata ka bat uyalam ru ya kilang brot naga jaka ka basyang om naga jaka ka bama ka jaka ka bariat ka jaka ka badan ki khla ki sing lani ki suri unong ap lang brot uyalam syaka jaka ka badebiang. Ujisu kumunong ap lang brot jongi uyalam yangi syau kepau bahabeneng uong mendan menu-menu balak banwan syau kepala tang-tanga. Ujisu kumunong ap lang brot uyalam yangi syaga jing janai. Kita ki babut ya ujisu kin poi syaka jing janai bat kita ki banget ya ujisu latikana ba unyalam yaki syabeneng syaka hima bom jukut wong ngan lej ban penkre ke jaka naga benta jongpi bah kata ke jaka ka bangadon piru pindon baru ong ru haka gospel ke jong Yohanes pralnon khat khat ar uno no babut nadin jonga unom ya chu haga jingdum ke jing im re ya haga jing shai jo ke jing im. Jisu yalam yangi syaga jing syai yalam yangi syaga hok yalam yangi syaga lenti juga jing janai. Kawai pat ke jingkit kli jong nong aplang berat kalong ban pendap ban psa ye kilang berat ban penti kena baki lang berat kin wan pai sying lani syaga sem jong ki bala kadang bat ki bala biang ke jing bam la kalong plang ke jingbam bat ka bat kumta ban yalam yeki syasem kita ki balab sabha ujisu ublay uba pisyakri bat uba pingaj udai unang pendap uaya ka oksigen kal air ka bangin ring mensim klem sange bat sngi bat met ngi tia ru ngi ring mensim ka oksigen ngi bam ngi yaj ngi syongkali ngi kren paralok ngi kren bat no ngim sange ban ring mensi mek oksigen ya kata ula pendap yangi man ka klip mat ngim don kam man siudor ngim don kam man khuslai la shai nang no ngi oksigen nang no ngi air ban ring mensi mek al air ko bakhot ngim don kam man khuslai ngim ju kan mauru ya kata Henry utrai utip ya kata ka bangin don kam bat upendap ya kata ka oksigen kal air ka bangin ring bensim bangin yo im namar udai unong pendap ya ka baham ka di ka kup ka sem jongi de ne kata ka daw men step masun ki na batia inong aingo ya metrai bamela don rengkat ban ngahani ka mit broshmit men mit chua bangin tia ngi don kam ban wan show da ka jisngongo ban ong aingo ya metrai mela pendap iki jenon kam jonga hakani ke segi barosisngi bat ya kai ke bangadon kam mela pendap unong ap lang berat upentik kena bagi lang berat kim dei ban wan pai syasem da gajing tangan da gajing teli lani da kata gajing bom yoba utrai unong ap lang berat jongi udon ke jingkit kli ban pendap ya kai ke bangidon kam kabam kadi ke kup kesem bat menginom yap tangan
Kawai pat ke jingkit kli ap lang berat kalang ban yada ya kalang berat. Nau sing, nau kla, nau suri. Na ki merat ki bapenjat. Bat ukloi ban yaj na kamat. Bat ukloi ban yada ya kalang berat wat ban ai la ke jingim na ka benta kita ki lang berat. Ujisu uyap ya pli na ka benta jongi ai la ke jingim namar usothu badai tang da kabon ai la gajing im kum ta on pen im yangi uya da yangi man kasngi gajing im jongi itia da ka besuk kibor gajing dum kibor jong setan kimnut setiap ban ketak ban pensniu yangi namar udon mau kat bangi ngidang yo thia u ap yangi u dau ker yangi u pha iki angel jong u ban sumar ban yada yangi ba utau dei unong ap lang berat ba ayengi ke jingya da ke bapaka kidon kipor kiba ha ke jingya lenti jo ke jing im ye kendu ke jing pang ye kendu ye ki jingjia ki jat pi ki jat ki bangila dei ban yapna henry try ripen im yangi we are dying in the kabasniu kidon kipor ki bangila dei ban hap ha ka pop ha ke jing jak buram ha kata ke jing jot Henry we da yangi na kita kijing riampa usaitan bat na kita kijing jot udai unong ya da jongi namar ulong ap lang berat dei na kata kadau David udah pla lagi ni source camp bat da kata kajing tikna ba u try ba ungai u play ba ungai udai unong ap lang berat jong u ba sumar ya bat uba yalam ya uba pendap ya uba yadai gajing im jong kumju ru try ude no ap lang berat jong pi jonga bat komta tongin sno ha tongin but hok ya tongin nyai ne bat tongin shania ya barok gisi gajing im jongi hadu ka bukut Jacob hagi sngi ki bakhadu hasiwa ba yap no kerku ya Joseph ukun jong ha Egypt baru ong kokun ngala shemba ublay na do bangalong hado menta upendap yang upsa yang namar bau de nong ap lang berat jongi pendap upsa uyada bat uyalam ke jing im jongi syagalenti ka hok aingo yo blay Jehovara aingo yo Jisu bode nong ap lang berat jongi Jehovara jongi na ka benta kani ke jing syakri pat ke jing kerku jong ke jing im jongi blay un kerku ha kerteng Jisu amen.